ka sti Paul shikinong Korin kabankong kanong baar ke khot ba khanrio namaru ei uba tip ye gijimut jong trai ba unyo batai yu hanrengi don ye gijimut jong Chris ke khobor gede u Chris udei gijimut jong trai uno uba itho yu Chris u itho ye gijimut jong trai uno uba shempang Chris u shempang gijimut jong trai ngan pule biang namaru uba tip ye gijimut jong trai kejubab kede sngo kumba mdan batip ye gijimut jong trai sngo kumba ka ongum ta mano ba itho gijimut jong trai mdan ba itho gijimut jong trai re pol jubab ong ngidon ye gijimut jong Chris kemut ngi don ye gijimut jong utrai kenihtin jimut ketin jimut hang to mano ba itho gijimut jong trai mano ba tip gijimut jong trai tu ketin jimut hang to gede ke jimut jong kalong ka jimut lane ka jing perkhat lane ka mon lane ka jing shempang lane ka jing start lane ka kita gede ka jimut jong ne ketin jimut hang ne ka wana ketin Greek nous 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 ka jimut nous kemut ka jing shempang ka jing snotho ka jing shai lane ka jing perkhat so wei bedon ye ka jing shempang lane mano ban tip ye ka jimut utrai ye ka jing perkhat jo utrai polu jubau ong ngidon ye ka jing perkhat jo Chris kemut kumne ladang ngi ko ban tip ye ka jimut jo utrai ngi de ban tip yo Chris namaru Chris udai ka jimut jo utrai sagaway bakan khamsha ngan ong mga kalom ni ki juro ki don hi ya ka jimut jong trai na ngan batai pi ke kita ka jimut jong Chris ke kita ka jimut jong Chris ngan batai ki juro ki don hi ya ka jimut jong Chris tambah ki klem yo jing perim kim yo jing perim balai namar ba ka jimut ka ba ki don chepang Chris kalong kumne nda ba ukris wan umde ban yap nda haba ukris wan uday ban im shijunom umde ban yap ka ta ga ko berkat jing jiu chepang Chris te ki don hi ya ka jimut jong Chris tamba ka jimut jong ka jimut ka ba ki don chepang Chris ka dei ba umde ban yap tan rega ne ka bo polo putang ne ka bo ong ngi don ni ka jimut Chris wei batip ye jimut jong trai ngidon ye jimut jong Chris kenektin jimut jong Chris hang ne katho ye katu ka jimut chepang Chris ba nda haba uwan udei ban yap shwa hadin gata unsarung shikaburom kata ka de jimut ka bo pol ong hane so ka e jimut jong Chris ka bo pol batai ka jimut jong Chris ka bo pol batai hane ka khot ka de ba Chris udei ban yap shwa hadin gata sum ipat kata ka de jimut jong Chris kata ka de jimut jong trai kata ka de bo bleu perkhat kata ka de jing perkhat jo bleu kata ka de jing start jo bleu kata ka de jing shempang ublei kata ka de understanding kata ka de jing kamon ka will jo bleu kata ka de news jo bleu Chris ude ban yap hadin kata so mipat kata ka de ka jimut jong Chris so ki jiu kabumut kumne ki jiu kim don ye ka jimut jong Chris simple namar ka jimut jong Chris hang ne thor ka de ka jimut ka de ba Chris nda ba wan ude ban yap hadin kitam sa mipat so ngidon ye ka jimut jong Chris ka jingpen im ka Chris uba pen im ye ka perthai mde Chris uba im si junom uba mat ye jing yap Chris uba penim uba wanra jing penim ke perthai de Chris uba yap
baru mi pat utado Chris uba penim ya ke perthai so ke jimut jong Chris kadai ke jimut shapang Chris pa kumno nah ba uwan ude ban yap baru mi pat kita kadai ke jimut Chris ngidon ya ke jimut Chris ngitip ya ke jimut jong trai yang sekendo